Ai ngui ublei ni ko por ha ka bangayo ban teng ban sam ni ka tin ka so ublei kum ju rungai ku blei phi baro ka basngap ni ka ji kai ai ku blei phi ka kerteng ka ju Jesus Christ ka khubor ka bang kwa ban sam ha pedeng jong phi ni ka por ai kerteng ni ka khubor ka te ka lom yang in ai ka ba bhatam so try ai ka ba bhatam so try nga pensiong rim ni ka jingkren na ga ka kitab baar Samuel kalanong ka baar phulai ka dekat ka ba khatlai hadu ka ba khat nhiều hagari ka bintang ini puli sapang ka jing aingu ka ba David wa aingu hakmat su try but hagari ka ju hi ka bintang in yo i sapang David udon e ka ban yetho sapang ki laingut ki rangba ki badon bor ki jong toni ko por ni puli swai ka tin ka choblai hadin ka tangin se pusan ni ka tin ka choblai ayuba ka don ban hikai hapding jong i ni ka por kan puli ka khot ka khat lai kong kum ni but laingut na kita ki rangba but laingut na kita ki lai phongut ki rangba ki la hiar but ki layawan so David haka ayom at sagada krem adulam but upai jong ki Philistia ula song dara hagada them Ephraim te men kata u David ula don hagada kut but ka karot ki Philistia kala don men kata po Bethlehem but u David ula terang barula ong banda unoru unai bandi naga pukri Bethlehem kabhajan kata ka kerdom ti kita gi laingut ki rangba badon bor kila lektur lingba uta upat yapom ki Philistia bat kila yatong na kata ka pukri Bethlehem kabadon hajan kata ka kerdom bat kila yashim daga bat kila yawalam hau David henry tre bandi daga henry ula the no hau trai barula ong bangan le kumni kani nga em atrai kumno ngan di ida ka snam jong kini ki rangba kibla khendu yala ka jong kamin sim namar kata tre bandi ida ka yagini ki ru lale de ki laingot ki rangba badon bor hagani ka jing puli hangni ka yetho kumni bagadon ka jing thanrang ka jong David haga ba kum ka di ka por haga por ka ba swaba un lek banile ina ka thama để xe cái đau trong cái jing shit trong cái swing beneng để xe cái đau trong cái jing thach trong cái met cái jing cái don cái jing sliang cái jing thangrang hapo jong bad haga bakum cái por uken mauru ya ki pukri trong cái Bethlehem ki ba ula juyo di mensua ki balong ki pukri ki ba singam bad ka penkwa yu ba unyo bandi na kita ki pukri trong cái Bethlehem na ta daw ong banda uno unyo ban tong na ki pukri trong cái Bethlehem ya ka Bethlehem haga bakum gani ka por la kerkut da ki pat yopom jo ki Philistia enrai la don gidi ki laingut ki rangba ki badon bor hadin ba ki layo sngo ba u David usim jongki u thanrang ukwa ya ka bantong na ki pukri jo ka Bethlehem kini ki la lektur persa saka ka badon uni upat yopom ki Philistia bat ki layo bantong ida ko bat ki lawan ra ida ko hakmat jong u David Andau David la yo ini ko Henry tre bandi yaka badula the no yaka khamat jo utrai kum ka jing aingo baruang bangan le ka ne kum no ngan di ka snam jo ki de laingut ka rangba ki ba khindu la ka jong kamin sim tre bandi de ko badula the no hakmat jo utrai kum ka jing aingo ke ka bangin yo ka jing kai na ka ne ka jing puli ka tagalong u David u don ya kaban ai ka bhatam so try ulanang ban ai ka bhatam so try ublay kwa na ka jing im jonga jong piru bangiru ngin ai ka bhatam so try ai ba kani ka long ka jingkut jingmut jong ni ka por badong ablay to yo mame ka bhatam na ka jing im jonga to yo mame ka bhatam na ka jing im jonga ai ka ta ka long ka jing dwai ka jungi ai ka ta ka long ka jingkut jingmut jong nang ni sikaman Toni ko por ngin sedang ban puson nagadi ka ktin ka joblay ngala ban bu ka point ka beningkong katagalong u David ula ai ya ga hakmat jo utrai kum ka jing aingu ka kadi ka jing ai ka ba mga mapiru ngila ban ai kadi ka jing ai ka beret u David lanang ban ai ya ka jing ai ka beret hakmat jo utrai tongin nang ban ai hakmat jo utrai ya ka jing ai wat la galong ka beret ro wat la galong ka beret ro kadi ka jing ai Henry na marka don ka min sim salandan
kani ka jing ai ka kalalong ka ba kodor hakmat su utrai bangin nang ban ai ai so utrai compare la dang imyo ai ban ai ka ba he ka crowd ro tang namar bang imyo ban ai ka ba he ka ba crowd ro tongin nang ban ai wala ka long ka ba red ro tongin ai so utrai bun sin ni yo ine ka jingmot katagalong la dang iyo ban ai ka ba crowd ka ba he ni sngau ka ba ublay updeng hun ye de ka jing ai henry la dangi ni mio ban ai ye ka jing ai ka ba he ni ai ka jing ai ka ba ren ni sngau ka ma ublay da pdeng hun de ka jing ai kanam long kum ta em nganong i phi compare kat no pi ai kam dei kat no pi ai henry ha khamat jong ublay hi kum no pi ai la da ka dei tang ka jing ai ka ba ret ro la da ka jikta ka jing ai ka bangi ai ni ai shisha de ka dot note ka ba ben de ka dot note ka ba shisha ka de ka jing ai wala ka long ka ba ret ro pen ban ka long ka ba pdeng hun ha khamat ju trai tongin yo ji kai ro na ka e ka bu Jesus Christ udon ba ye tho ha ga gospel ka ju Marcus ka nong ka ba khat ar ka de khat ka ba south way ter Shapang ka tu ka rangli ka riu kan thai ka ba duk ka balawan ai ye ka jing ai ka jongka tang ardamli ha ka ta ka jing ai ngu ka jongka khamat ju utrai henry haba kala ai ye ka jing ai ka jongka tang ardamli namar ba ka don ka jing im jongka ka ba kala ai lut so utrai padu Jesus Christ udon ban ong ba ka jing ai jongka kala long ka ba crown khamat ka jong utrai haga jing pet jong ki briu ki i ba ka jing ai jong ka riu kan thai ka jing ai ka beret namar ka ai tang ardamli henry ka jing pet ka jong utrai pan ka jing ai jong ka wat la ka long ka beret henry ka long ka ba crown namar ka bible ka yethu ang tu ba kala ai ka jing im ka jong ka su utrai ka dor jong ka ardamli ka crown akhmat jo ublay namar ka jing im jong ka riu kan thai kala ai lut su utrai ka ta ka jing crown jong ka jing ai song ka riu kan thai wala ka jing ai ka beret ro crown plat akhmat jo ublay ngano i phila dangi ai ka jing ai ka beret ro henry la dangi ai da ka donut ka babaj da ka ben sim ka ba shisha ka crown plat akhmat jo ublay ka jing ai ka jong phi wala ka long ka beret ro naga dawat ju smorem la da pinang ban ai wala da ka jing ai ka beret ro henry ka long crown akhmat jo ublay la da ka donut ka jong phi ka baj akhmat jo utrai ton na pding jong phi phila ban ong kum ni ngangam la ban yalap ko ba yalap ki wei ngangam la ban hikai ka tin ko jong blay ko hikai ki wei ngangam la ban ruai ko marwai ki wei ngangam la ban ai shibun ko bala ki wei henry la da pidon kan nu ka jingla la ka dei ka jing la ka beret lani ka jing shikri ka beret lani ka jing ai ka beret la da pi ai shisha de ka donut ka ba hakmat jo blay ka de ka jing ai ka long ka ba crow palan tongin yo ka jing hikai lang ba debet u ai ka jing ai ka beret tang da ka henry namar ka don ka ben sim ju shalendet ka don ka jing im ka ju debet shalendet ka ba ai shisha de ka donut ka ba ka da ka jing ai la ga long ka beret pen ban ka long ka ba pdiang hun hakmat ju trai ublein pdiang hun ni ka jing ai ka ba pi ai la ka le ka beret la de ka jing shikri ka beret ro kun pdiang hun la da ka don ka jing im ka jong phi ka ba pi ai tilut su trai nang ni su khaman point ka ba ar ka bang yo na ka de ka jing kai ka de ka long u david ula ai ye ka jing ai ka ba ramdor hakmat su ublay kani ka ka ba ai kum ka jing ai ngu akmat su ublay ka de ka jing ai ka ba ramdor balik ka ramdor ka de ka jing ai namar ando david ula yo ine ka but ka bible ka yethu ba umnot su ban di ka hagade ka khot ka ba khat niu ong kum ni bangan le kum ye ka ne em atrai kum no ngan di e ka snam jong ki ni ki rangba ki bala khindu ela ka jong ka bin sim kani ko ka ba david ula yo pdiang usmo thu ba ka kalong ka ba remdor namar ka don ka jing khindu jong ki ni ki laingut yala ka jong ka jing im jong ki ban lektur persa sekan saka badon ki sipai jong ki Filistia tang ban yo ban tong ini go bat kadi go andala wara akhmat jong David usmo thu bagani go kadi go remdor namar ka don ka dor jong ki laingut ki rangba ka ban sim jong ki ka bala khindu aga daw ong ye kani ka ka namar ba ka long ka ba remdor wongan jit no ban ai ya ka show try aga daw uthe no akhmat chu try kum ka jing ai ngudi
namar ka jinglong ka chung David kalong kumni baganu ka beremdor kanu ka kodor ya kata ujit ban aino se utrai ai bakata ganlong ka jing kut jingmut jonga jong piro baya ka beremdor tam ka ba kodor tam yang in jit ban ai se utrai ai ba utrai unyo ka ba batam na ka jing em jonga jong pi ublay kwa yang ay pi ban ai se u ka ba batam na ka jing em jonga jong pi ngiu David ya gani ka namar usungtho bakalong ka remdor namar lakhindo dakini ka jingim jong kini ka laingot ki rangba ka daw ong ye ka ne tu ong an jit no ban ai su try ka ka jinglong chu David ka remdor ka kodor ka bahatam uju jit ban ai su try pin puli he ka ju hi ka kitab baar Samuel kalnong ka baar pusaw ka dekhot ka baar pusaw hagri ka bentaru ka yatho hangni ba David udoni ka jingpin kre ban yele ekathma bat swaba un yele ekathma udoni ka jingkwa ban ai swai ka jingknya khamat chung ublei baladon uni wi briu hangni uni don ye ka kentem udon ye ki masidap udon ye ki ding shok kaba baru tip bos im udon kam ye kita ban ai ka jingknya khamat chung ublei uni ulait ban terwa hakmat chung David bakat usim temo ong ngan le yu ngan sim nga de dor henry ong ngan su ai no how David ye ne ka kentem ye gini masidam bat kumju ru ye gini ding shok ka ba baru David wong ni kintin hakmat jong wong nganom tre man sim ye gini ngan siu de ka dor ye gini bat hangni ke yetho bau David ula thet de ka dor ka rem ya gani ka kentem ya ki masidap bat ini ke ding sok ka ba tong ini puli ke dekhot ka ba arbu saw ko ongum ni wong em henry ngan thiet hi ken ya kana me de ka dor lemni ngan om aingu hautrai ublei jonga de ka jing aingu thang ka ba sio kumtau David ula thiet ya de ka kentem bat ini ke masidam saupo ki shekel rupa angni ka yithu ba David wong ba wong ban sio te mo nganam tre kumnongan ai so try ka jing aingu ka ba sio daga dawang ngan thet daga dor bat shisha la thet daga dor ka barem namaru David udon ha u ye daga jing kwa ka longgum ni ba unom tre ban ai ye ka jing ai so ublei daga ba sio unom tre ban ai ka jing aingu akhmat so ublei daga ba sio ukwa ban thet daga dor bat u shisha u thet daga dor ka barem ye kini ki masidap bat ye ka kentem ban aingu akhmat joblai namar ukwa ban ai ye ka jing aingu ka bada kata swaya de onda kala kata swai ye kata ujit ban ai joblai ublai kwa mamanga mapiro in ai ye ka jing aingu ka bala kata swaya ngi kanoi phi ka jing aingu ka bampat kata swaya ngi ka ta ka jing aingu kampat de ka remdor ka jing aingu lani ka jing shakri ka bala kata swaya ngi ningkong kata di ka jing shakri lani ka jing aingu kabalong remdor akmat su ublai kadon ko por ka ba phin puli ha ka kitab Malaki ka long ba ningkong ga dekhot ka ba khat lai ublai sngosi e ka jing aingu jong ki lengdo ha ka ba kum ga ko por ha ka por jong phin puli ha ka kitab Malaki ha ka ba kitu ki lengdo ki ai ka jing aingu akmat su ublai da ka ba ki shim ya ki blang ki ba su shim da ka bor ki wanra da ki blang ki ba duko ki ba matla ki ba pang baru bleu smosi de ka jing aingu ka jongki namar ki ai ka jing aingu ka ba tat dor khmat jong blei smosi ublei yang aya piru ka ni ka long ka jikai bangim de ban ai khmat jong blei de ka jing aingu ka ba tat dor ka ba tongin am ai ka ba tam khmat jong blei tongin ai ka ba batam khmat jong blei wat ju ai ka no ka jing ai ka ba latam ai ka ba batam so blei ublai kwa ingi ban ai ka jing shikri ka remdor khmat jong ublai nang ni shikmat ka jing shikri hi ka remdor nganoi phi ka de ka jing shikri ka ba la penluet swaning kong ka jing im ka jongi ka bangi shikri ringkat ba ka donut ka ba luet ringkat ba ka jing im ka ba ai tilot ringkat ba ka donut ka ba shapting buram shisha shoblai ringkat ba ka jing im ka ba penrit shisha khmat jong ublai ringkat ba ka donut ka ba da i happen same shisha yo Jesus Christ la dengi shikri kumtang anoi phi kata de jing shikri ka ba remdor khmat joblai
Kajing sekri hi kaba tatdor kadi katugan kajing sekri kaba su sekri blay tang da kermiang sentur. Kajing sekri blay kaba kabobomen se la su pendep rukom la su le da kaba bomen se. Katu di kajing sekri kaba tatdor. Blay kwa bangin ai kaba bahatam so blay. Yangin ai kaba bahatam so blay. Yangin ai lut met bemen sem so try nang ni sa kaman. Baka ike bangile kalakalalong kaba bahatam akmat so blay. Lagadi ka por ngin ay ka babahatam, lagadi ka jing ay ngin ay ka babahatam, lagadi ka jing sekri yang ngin ay ka babahatam. Tungin sange no du ka jing sekri ka ba sule menle ka jing sekri ka ba malumala, ka jing sekri ka ba thokmut thokman yang ngin sange no ya ka du ka jing sekri. Katu ka di ka ba tatdor. Ublay wat na ngay pi ban ay siya u ya ka jing ay ka babahatam nang ni siya kaman. Yang ngin kot jing man manong troy toyo ba me ka babahatam ni ka jing im jonga. Nang ni siya kaman. Tong ini pet menta ka point ka balay. U David ula ay ya kata ka ba ukwa ula ay no siya utray. Kaya ka ba David ukwa bandi ka na marba utenrang palat ula sliang palat. Anda gini girang ba kibala walami da ka hakamat sung u David ula tenrang ida ka Henry tre bandi ka. Penban ula jid ban te no hakamat utray kum ka jing ay ngudi ula ay no si utray u David kabomon ula kindu ila de da kabuang mlelay kamat sliang mga nga mat terkhong mga henry ngan jid no ban ay si utray kadon ko por ka mga pingi don kam ban du no ki na ka jing im jongi umat yo utray don ki bang haban du no na ka jing im jongi tang ban yo utray u David u kindu no ya ka mlelay la daw sliang mo la daw terkhong mo la daw yo utray la biang kata di ka jinglong ka jung David pitip ni mangipan wat ya ka pop ka bangi smuthu bagalong ka ba persa ya ublay ka ba pen smusi ublay Henry na mar bangi kwa ban penhun ni jing kwa brai jong ka met ka jung teng ni le la ka le no teng ni benut ban bread ya ka pop wat langi tipro bakalong persa ublay. Tongin kendo ya kitu ke jinglong ki berim ki jongi baro nagabta utray. Da ublay ong yang ayo pi ban bread no ban ino no tongin ino no ikita baro. Kanon ko por ka banga pingi haban du no iki nagabta utray. Pikan mau ni u Abraham hadin ba ulakwa ban yo khon. Bat si la yo Isaac ukhon bo i Ando la yo khon ublay ong yo Abraham ong aino sangai du khon so me khilait ban kenya no yo ka donut ka jo Abraham tang namar ba ublay kwa iban kenya no yo Isaac ban ai so ukum ka jing kenya u Abraham u jit ban du no yo Isaac tang namta bo yo utray kada de men sim ka jo u Abraham ka ba kloy ban du na ka ba utray wadu ublay ku pa hiro kanuksa ka ba kraw kalong nagamanda jonga bat jongpi ula jit ban ai yo Jesus Christ wadu Jesus Christ ro nagamanda jonga jongpi ula jit ban ai no ka jing im jugo ban len yala di halor ka ding pna nagamanda jonga jongpi yanga opiro min jit ban du no aka nagamanda try la do blay pan ye pin ya ka por ba pin ai so yangin ai ka por so blay bun sin pitip na kapor ngi pelut palat ya kapor ka jongi haki kam ka jam ngi jongi haki aka by day bat ka do ka jongi teng khenjat kapor ngi ai so blay min step utran la kersu thia ingi bangin song haki kejat jong u ban duai ban ye kren ban mu Henry ni benut ban khithia dang step ni ma ya kapor ka bahatam so blay teng ngi ai kapor ka batam so blay kapor ka ba andang ila wan na ka jing tray min mit so bangin thia ngi duai ting kata kapor ka jing duai ro kala dei kapor ka ba malu mala na warla thai e ka met yangin ai kapor ka bahatam ka dei kapor ka ba dang step ngin song hi kijat tu try ban pelut ka bon kapor ba tu try lagadi ka jing ai yangin ai ka bahatam lagadi ka jing shakri ngin ai ka bahatam so try ting pitib ne wat e ka buram ro ting ngi dang ye kni ba ublay kawai ka ba yakni baru blay ka day
kaburam ka ba day mo uban yo e kaburam tengteng isim buram mangi ondang ila job ondang ila roy ondang ila yo nong ondang ila la bahaban sakri tengteng hagabaday ban yo buram ublay tengteng isim sel dengi kwa bakiwe kin ya ro yangi nganai pinakadnuksa gumni u Judas u dio Jesus Christ da kilai pautli kis bay rupa u dio Jesus Christ mangi pitip ne em ladengi shim buram shaladi ni dio Jesus Christ tonginom long kinong dio Jesus Christ kanban kinong ay buram yo Jesus Christ tongin long mangi kin kita kin kibanang ban ay buram yo Jesus Christ nang nesya kaman tonginom shim shaladi ka buram u David ulanang bandu no haladi ka ka dik ka babha ladu di ru kablilay kanban ya ka tao jit ban ay su try kidon ki ba nga opini don kam ban bread no nam tau try ban du no nam tau try ya ka basniu baro tungin bread no wat ya ka babaru lada kata ka babha ka pen pep ya ka babhatam yang in du no eta ka babha maru bleu pen kre ban ai ka babhatam na ka jing im jongi ada bleu ang ai no shangai ka tu ka ba phibat ka kti yang in jit ban ai su try tungin long ki ba khapnap pen ban ki ba subun ban ai su try ya ka babhatam na ni shakaman tong ini page sa point ka bakaddo sa bangen penkut iri ka jingkren katagalong hadin mo David ula yo iri ka ula the no ya ka khamat sung try sisin bala the mla bantong pat ya ka kabumot sisin bala ai la ai kay ka jingkai ka bangiyo ng tagalong kani ka jingim songa jongpi ka bangila ai so try klipmat ka bangila pdiang yo Jesus Christ ko bunong penim ka klipmat ka ba piong try nga IT ka jing im jonga shami ka umot ngila IT ka jing im jongi so try si sien bangila ai la ai ngla su ban paidin si sien bangila IT ka jing im jongi so try ka umot ngimla su ban le try yala ka jong ka jing im ngimla su ban im kat ba mon em ngimla su ban pediai yala ka jong ka jing im jongi em ka umot utray kay uban long mau nong pediat ya kacing im songi utrai de mau kain uban shimtilut ya kacing im songi baro kau mut kala de yangi ban im na kabda utrai kain nang nesya kaman omsu na kamanta yaladi kumaga kitin ka choblay ka ong makisngi ki badang sa ki songi ninom im su ka jing kwa brain ju ka do henre ka mon ka choblay kata ka de ka jing khot ju ka kitin ka choblay sisin bangila IT ka jing im ka de yangi ban im ha ka mon ka choblay nang nesya kaman kubu Apostol Paul hadin baula IT ka jing im ka jing usyo utray im su na kamta yalade yang aban im kalong ukres kan kata ka ka jing im ka bu Apostol Paul im kata ka jing khot ka jing utray yang ay piro habang ila IT ka jing im jing usyo utray ninam im su nam ta yalade ngin im no na kamta Jesus Christ kan nang nesya kaman tongin yet ilade baro sa kata hato kumno ka jing ay ka jongi kumno ka jing sakri ka jongi kumno ka jing im jongi hatong ila ai shisha na em ka babhatam su try ublay kwa ban yo ye ka babhatam ne ka jing im jongi ka jing ai ka babhatam ka bangi ai su ublay ka jing ai ka bangi ai ningkong swai ka don ka jongi i pandem ye ka mon ka jongi ka mon ka jongi omsu ka mon ka jonga henry ka mon ka jongi try ngan im nang ni sa kaman ublay kur khui phi lemene ka kitin ka jong ublay ka por yang in ai ka babhatam so ublay nang ni sa kaman nagamta ka buram ka jong ublay amen